U Myntri ka tnat Food and Civil Supply ka jylla Bah Comingone Ymbon u la kynthoh ïa ka jingïakhih jong ka Voice of the People Party ne VPP halor ka jingkam ba kiew dor ki marbam mardih ka dei tang ka buit ban ïalam bakla ïa u paidbah khnang ban myntoi ka party ha ka kam saiñ hima sima. Kane ka jingkynthoh ka la mih halor ka jingïakhih ka VPP da kaba shong kyllaiñ myngngor hynne ka Sngi Thohdieng ha madan Malki ban pyrshah ïa ka jingkiew dor ki mar ki mata khamtam ki marbam ha jylla. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Myntri u la kubur ba ka jingkiew dor ka dei tang ha ka liang ki jhur bad ka doh, namar ka Meghalaya kam dei satia ka jylla kaba lah ban pynmih ïa ki jhur bad ki doh kiban lah ban pyndap pynbiang ïa ka jingdonkam u paidbah. U la ong ba ka jingïapher jong ka dor ka mur ki marbam ha baroh ki jylla ka thaiñ shatei lam mihngi ka long tang da ki paisa, ym kumba la kynnoh da ki nongïalam ka VPP. U la kubur ba ka jingkhang ban ïaid ki kali heh na jingkiengdam ka dei kawei na ki daw ba kiew dor ki mar, namar ki kali ba wan kit ïa ki mar ki hap ban ïaid kyllaiñ na ka lynti kaba kham jngai, kata naduh na Mawryngkneng. U la pynpaw ruh ka jingbym don ka lynti rel ka dei kawei ka daw ba kiew dor ki mar ki mata, bad ïa kane lah ban ïanujor bad ka dor ka mur jong ki mar ki mata ha North Garo Hills. U Myntri u la pynshai ba ka sorkar lyngba ka tnat Food and Civil Supply ka la peit pyrman bha ïa ka dor ka mur jong ki mar ki mata ha jylla, bad ki Deputy Commissioner jong baroh ki district ki la don ïa ki price monitoring system ban teh lakam ïa ka jingdie palat dor ïa ki mar. Ha ka jingshisha kam don ka jingkiew dor ki mar ki bam mardih kumba long mynta. Ngi na ka liang department ngi la phah monitor, through ngi don kata ka price monitoring system. Ngi na ka department ngi la leh bha, ngi la leh bha. Te kane na ka liang ka VPP te phi la tip hi. Kane ka dei ka political benefit jong ki hi. Ki shu kwah ban fool, shu kwah ban pynbeit ïa u paidbah ba long innocent. Te ha ka jingshisha ka don malu mala, slightly ka don kum ka jong u piat. Namar peit i kam ha ka jingkren bad ki jhur. Ki jhur ngi na Meghalaya ka jingpynmih jhur jong ngi ka duna bha. Kam long sufficient, ngi hap depend beit na bar. Te kumba mynta u snem ka don ka jingshlei um sha Assam, ka don ka jingshlei um sha Bihar, sha ei. Te ka jingwan jong ki jhur nangta ka la duna. Na kata ka daw kine ki nongrep shane sha nongdong jong ngi ki la kham myntoi ba ki kren jingshisha. Ha ka jaka ba kin shah khñiot ki la kham ïoh nong ki nongrep jong ngi. Te ha ka jingshisha ka Meghalaya jong ngi ka dei ka state kaba ngi hap depend lut na bar beit. Phi ong ka doh, ka doh hap thied na bar, ka dohkhar hap thied na bar maximum 300, 400 klur lada phi shim jingkheiñ phi shi kilo phin thied 300 tyngka ka doh syier shi kilo. Ine 300 da kheiñ katno population jong ngi multiply da ki 300, 400 klur pisa jong ngi ka her shabar. Te na kata ka daw na ka liang government ka shait pynshlur ïa u paidbah ban ri sniang, ban ri syier, ngi don kata ka Piggery Mission, ha? Ka don kata ka nungta ka ri dohkhar, MSAM 1, MSAM 2, ha, fisheries ruh. Te haduh mynta hi maximum ngi dang depend beit na bar. Kata ka daw ban pynlong ïa ka state jong ngi ba kan kiew dor khyndiat. Te ban ong kan kiew haduh ba da ktah ïa u paidbah, da ktah ka pat don. Namar phi peit kumba long mynta kane ka jingkieng ha dam ruh kim shah shuh ban ïaid trok. Te kane ruh kawei ka factor ba kan kiew dor ka marbam mardih. Ha ka jaka ka kali ban wan na dam hangne sa 10 kilometer la poi hangne, hap ïaid da kine 60, 70 kilometer wan biang shane. Kato ruh kan don ka jingktah mano mala. Ka bai kit kaba dei ban siew na Guwahati ha Shillong more or less 100 tyngka shi kwintal. Te hap siew double, 200 shi kwintal. Te kata ruh kan long kawei kaba kiew dor. Te ha ka jingïadei bad ka jingteng teng kane ka mariang, ka jingwan slem jong slap ruh teng teng ka pynkiew dor. Balei ka kiew dor? Ka jingduna noh ka jingpynmih ïa ki jhur ki tor. Te kine ki factors ba bun ha. Te kumba ong phi mynne ka railway. Railway ki sa don ba criticize nga. Nga man hangne nga ba leit nga shapoh Risu. Por Independence Day ngi leit pynher lama shatei, nga kylli ka dor bam mardih. Ki ïapher bad ngi hangne na Risu hangne ki ïapher more or less 13 tyngka shi kilo khaw. Nga kylli na kaei ka daw. Kane ka problem ka don tang hangne ha Khasi Jaiñtia sector jong ngi. Sha Garo Hills kam don ka jingktah ei. Namar ka railway ka don shatei ka liang. Te ngi hangne tip na kaei ka daw, ki ong beit ba lada shah ka railway kan rung kyrthep dkhar. Haduh mynta ka peit dkhar wan beit, ym don ba lah ban khang. Tang ba ka sorkar ka la don kita ki mechanism na bynta ban strike. U Dkhar um lah ban thied jaka shane, u wan u sah wai. Nga kyrpad ïa ki nongshong shnong jong ka state Meghalaya jong ngi baroh, lada ngi ïatrei shitom, u Dkhar um don uwei ruh ban ïoh kam hangne. Tang na ka daw ba ngi jaituh ma ngi, ki ïoh lad ban ïa wan trei shane. Mistri depend beit ha u Dkhar. Ha? Trei mechanic ngi depend beit ha u Dkhar. Ngi ong bym don kam don jam ka state. Ngi ka jinglong ka jingpyrkhat jong ngi, kata ka mentality jong ngi, shisien ba leh skul ngi dei ban ïoh kam sorkar. Ka kam sorkar kaba long very limited. Katno tylli, 3000, 4000 tylli shisnem. Te ba pass matric khynnah shisnem, da ki 30, 40 hajar ngut shisnem. Te kane lada ngi pyrkhat beit kumne shisien ka sngi ngin sa jynjar bha. Kine ki kam kaba ki mistri ruh ki ïoh ki Dkhar, ki mechanic ruh ki ïoh ki Dkhar, u plumber ruh u Dkhar. La dei ki briew jong ngi ki ban shim ïa kane ka kam. Khnang ba phim don kam ban beh Dkhar. Nga kynmaw ka por ba dang lait dewïong shatei sha Jaintia. Peit ka la rymbai, phin ym lah shu mutdur. Mynta shano ka leit ito? Ym don dewïong ka la phet lut. Nangno kan ïoh pisa ban siew wai wai? Nangno kan ïoh pisa ban thied, ban siew ban tda? Tang na ka daw ka jingjaituh, ki khun samla jong ngi kim treh ban trei tang na ka daw ka wan ka ïoh lad ki briew ban wan nabar. Tang katai.